Hallelujah, ai ngu yêu blay sa sin ni ka por ya ka ba ngiyo e ka lat ban kren ban ai ban sam ya ni ka gospel ban nga ai ngu ba ka dei ka jingieit ka jong blay ya ka ba ngilong kum ni ka ba ngilong ang ka tin ka jong blay ngilong kum ngilong ka ba mot ngilong ni ka dei ka jingieit ka jong blay ba si sin bo blay ai ngi ka jingieit nginum pen le no ai ka jingieit ya ka ba ngiyo ban ya lap ka gospel ka jong try Jesus. Bat kani ka bangi alap mentar kam de ka bor ka jonga kam de ka bor ka jong breu en re ka de ka bor ka jong blay ba ngai kani de ka jingai ka bo blay pen snoi fi ha kani ka sngi sa ji sen kani ka gospel ka jong try pediang ni ka gospel mar fin pediang ni ka bor pediang ni ka gospel fin pediang ni ka jing pelat pediang ni ka gospel fin yo ya ka jing shai na ka ta ka jing shat te sha ka jing kelai lot na kani ka jing dum fin yo ya ka ta ka bor blay ka jing shai blay ka jing im ka jong fi ha kani ka sngi ngakwa ban keren biang ini ke subject ka ba keren chapang ka Jingiasyllok ngan keren ru ya kata ka subject ka badai jong ka Jingiasyllok anrei nga ai ru ya ka we ka subject ka ka por ni ka mat ka ba ong ka hukum ka ba khadwei ka hukum ka ba khadwei pila ba pastor ka hukum ka ba khadwei dan sa ka hukum ka ba khadwei ngayo sngo ba ka hukum ta ka dan tang shpotliam exactly ka dai ka ta ka ba pp ong ngakwa ban ya thu khana shwa ya pi ya ka jing ya thu khana ka ni ka por long ha ka por ka ba khaman shwa Ladon, we archbishop, ubekerteng u archer. Uni du archbishop hakawi ka ying mani ka bahe ba po Scotland. But they hang ta ba uni archbishop u jio sngoru ba udan sa we pa unong yalap ba kerteng u Rutherford. Te ban tenju ya Rutherford. Ba de unong yalap hadu ka no long si sha unong yalap mar la pau nam ba ka ta jing yalap ke jangu. Bagum ta ula bu ya kawi ka sngi bu unlet ya kendo ya Rutherford. Nre umlet ban ya kendo ya Rutherford kum u bishop. Henry unlek ya kendu ya Rutherford kum uway nak tiki nongway. Tadi hing tau la disguise ya lade ula le men le ya lade kum uta uway nak tiki nongway ki bapoi Asia kata ke Shillong. But kum ta u archbishop ula let haka ying ke jong Rutherford bola kerdu ya kata ke ying. Bandala play u play hi do Rutherford wang pidai mano ong ada tau klim ya thu ya ka kerteng ka bisisha ong piwan la eu chene ong ala jalenti ngala tngan bang adon kam ya ka jingarap ka jong fi fila nem ban yarap ya nga namar lamit ngam dan jakashu ban let ban ngala tngan ong une archbishop archer Rutherford komen ong ale rong ka ying jonga ka long open ya baro one ban hang din tau la sat kiti kijat ban dir ka shong ha ka mi bat kum ta kelas dang ban bam kat bakin yang ya bam hang ta Rutherford ka ka jinglong ka jong un mar udan ya ka jing plo agamen se menyalap ka gospel bagum ta ukeli yo archbishop ya ka ba umudor ba udai way na kita ki nongway ukeli wang me long kristan te tau archbishop wang ha ngalong tadin tau wang ba haba melalong kristan to ya thu ya nga ukwa ben tenju shwa wang to ya thu ya nga ka no tli ki hukum ki don bagum ta uni unong way wang ki don khadwei tli ki hukum. Tadi tahu Rutherford wang ini wang agak mensim ini tidak sulit menilai sisa bah udah Ukristan rei uklem deh Ukristan peleng namar kadang tang sipau ki hukum mende hadu khadwei terli tadi nang tahu langsung tu wang ini sulit menilai tadi nang ta kilai bam kilai di ukum kili jing kili show hang ta but hadin nang ta ula ai ta ke kamera but agapor ba utia aga ta ke kamera uyo sngau ya uni u nongway ba udwai ari kata ka rogom dwai jong tau nongway u sngo syakong u banget bo Rutherford la sngap mang tau kumno uni u breu tang ya ka hukum ngalo teli ki don ro umtip menre mentau dwai kum ba utip u dwai kum u banget berkum tau la bo yu ha ka lengo ong teng sung lengo sha ni tamo u le kerdu te jing khang rum kwa ban penthot yu na mau dang dwai tamen step ula keli wong ade ba ngai sngo ki jing dwai ki jong feminine meat te kalong syak badon bor wong ngakli pa di pi ka tu ka jingkli ka bang ngakli pi ngong ka no tli ki hukum ki don pi ong don khadwei tli phim tip se ba ka don tang shipo urkhe une uba urkhe wong wong pi tharai ba ka don tang shipo se kata ka hukum Rutherford wong hot ta ka don tang shipo ti hukum shipo tli ki 10 commandments mo hadin ta open itu ira de wong ngamde unong way ngade archbishop jong ka Scotland u kendit Rutherford open de archbishop jong ka Scotland open itu il de ngade uta ubawan ha ka ying ka jong me namar banga kwa ban tenju ya me banyu i me long ne mem long shisha uta unong yalap jong Chris kala penlengo shisha Rutherford wong te kumno piong don khadwei teli
ong shisha ong archbishop kedan shi potli ki hukum henry ka hukum ka batmai ude Jesus Christ ba ai ban kata kalong uang bapinya it parlok hi ban nga kwa ban yu i kata ka hukum ka khadwei ka trekam ne kam trekam hame ban archbishop ulaong kublai shibun Rutherford shisha me pendep ye kena hukum ka khadwei ka hukum shi po ha kedan shi potli ki hukum henry ka hukum ka khadwei kedai ka hukum ka Jesus ai ban kata ka dei no yanes kan nong ka khatlai kan ni ka khat ka balai pu sau ter ka ba yathu ba ong kum ni ka hukum thamai nga ai phi ba phini it parlok hi kumbanga la it phi ba phiru phini it parlok hi da ka ni kinyo tip baro ba philong ki sanran jonga da fidan ka jingieit parlok hi wanga wan man tenju ye me Rutherford medan ne memdan ye ka hukum ka ba khadwei hinre shi shang ai khublai ye me de unong ya lap u ba ya lap shi sha ba bale ru ye ka hukum me pendep ru ka hukum ka ba khadwei ba kata ka hukum ka ba khadwei ka long ba medan ye ka jingieit ka jong ublai ha me medan ni ka Jingiasyllok jong ka jingieit ya ka ba me mala pediang ye nga ubriu ba mem shim la itho ban melele bahai nga mala ai nga ka jingtia mala ai nga ni ka bam ka di mela pediang sungo bahai ha ka ying ka jong me ya nga ubriu ba mem shim la itho ngai khublai ye me wong archbishop Archer yau ni Rutherford ubalong unong yalap bagade kata ka jingisha ba ka Jingiasyllok na kwa abanong ifi kung mga laong ikini kisngi kadon sa kaway pat bakata ka dagi Jingiasyllok jong ka Jingieit kabalong ru kata ka hukum ka khadwei ya ka ba Jisu ang kani ka hukum ka thamai nga ai hapi ba pinya it parlok hi tagade kata kwa amin kli ka ni ka sngi hapi fidan em ya ka Jingiasyllok jong ka Jingieit fidan em ya ka Jingiasyllok jong ka Jingieit ha ka jm ka jong fi utrai kwa ban penpawi la ka jong ka Jingieit ka jong u baka babel ka ong ba min ba ngi dang long ki ba pop u Christ la yap ya pli ngi piet nyam ki nong pop piet nyam ya kita ki ba pop ne fi kan tat ne kita ki ba pop ne fi nyu ben ne kita ki ba pop utrai ong ba fi ne it parlok hi tadeng tang kwa ba nong fi kan ka sngi ka mamtala da fidan ya ka Jingiasyllok baru Christ fidan ya ka Jingieit ya ki breu fidan em ni ka Jingiasyllok ja ka Jingieit lada piit nganget bakadon ka Jingiasyllok lada phim it kanom dan ka Jingiasyllok kadon ka Jingiakren namar bakadon ka Jingiadai kadon ka Jingiasyllok namar ba pidon ya kata ka Jingiadai hatu fiasyllok nem baru blai da kata ka Jingieit ka ba pipi dan ka download ka jong fi it nem you try ka babel ka ong ba artli ki hukum lasdien ki hukum baro ba kata ka dai ban it you try da ka download da ka mensim da ka jingmut ba da ka bor baro ba ban it ya kita ki para breu ban it ki para marjan kumba it ya ledi ka ni ka da hukum ka jong Chris fidan em ni ka Jingieit kani ka long ka jingkli ha kani ka sngi na ka banta jong fi ka Jingiasyllok jong ka Jingieit ublai ulong ka Jingieit ong ka tin ka jong blai tada ngim don ni ka Jingieit ka mot ngi de ki ba lamler tada ngim don ni ka Jingieit ka ba mot hingim don you blai ngidan em ka Jingiasyllok jong ka Jingieit utrai u it yangi YT not la jong ukon jong Jesus Christ u it yangi hado kata bo IT not la jong ukon jong shimla dan ka jing benot ban IT no wa dia ta ka jing ai ka bahatam u IT not you Jesus Christ namar udan ni ka Jingieit kan na ka banta jongi hagani ka sngi kwa ban ka li fi fidan em ta ka Jingieit ba fin kloy ban IT no ya ka jing em ka jong fi na banta Christ ba fin IT no ya ka jing em ka jong fi na banta Christ ba piit padeng tau try wang mapin IT no ka met ka jong fi kum kata ka jingknya ka ba im ka ba khot ka ba pensong ba e ulai ka balong ka jing shakri ka ba kan jaman sim ka jong fi lada pim pat it you try film la ban IT nganget ladam dan ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit nganget ka than ne pi war ban a ka kam ka jong ulai namar lada ka pisa ka dang dei kata ka ba kordor ya pi nganget pin benot ban a ya kata ka pisa shout out blay hinre da fila it you blay bala fila IT wala joka jingem ga jong fi show blay ka pisali kam dan jing ai ro em ya fi mga sngo ka ni ka sngi ka bamenta la fila it you try kam dan show kan no ka ba ya fi kan la fila IT ya ga jingem ga jong fi la fila IT ya ga jingem ga jong fi nganget kani ka jing IT ka jong fi ka dai shi sha ka in kata ka ba pi ben pau shi ka perthei ba pi it you blay ngakwa ba nong fi ka ni ka sngi ka bamenta it you try I befindan ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit the fellowship of love ka Jingiasyllok jong ka Jingieit utrai kwa ai fi befin it you try befindan ka ni ka Jingiasyllok man la ka khlep mat ka Jingiasyllok ha ka jing duai utrai wang duai klem da put ya kren bat nga klem da put
ka Jingiasyllok jong ka jing ai ngo namar ba utrai la le bahaya phi ai ngo ba to sngongo ya ka ai ka bo bleu la le ai ngo namar bu e palat de phi ai ngo bon sin ngi he as nang ka panong ai kata nang sngo ha ka Jingiasyllok jong ka Jingieit kam dan chu ka jing pan nang ka dei tang ka jing pleu jong ka Jingieit ka pleu ka jing pleu jong ka jing kemen pangangai utrai udan ka ni ka por baru kwa ya piru pindan ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit bat ukan pan pau shi ka perthai ba fidei ki jong trai lemda kum ta bon sin ki weipat ki okran ben ki di Kristan ki ba tu ki di Kristan ki ba syukor ki di Kristan ki ba bishni ki di Kristan ki ba ya kai gen thei ki di Kristan ki ba im ka jing im ko ba thala thalen ka kerteng ka jong trai ka shu sniu kai ha kita ki bi shukam yel di Kristan wanum kam yel di Kristan lemda fila yo shisha Yau Krista ka jing im ka jong phi lem da phi yo shisha ke ni ke Jingiasyllok jong ka Jingieit wat ju kam yel de ba phi de ki Kristan nge kwa bro phi ke ni ke sngi ka bamenta ki Kristan ki de kita ken ki ba ki aka baro ka donot ka men sim ka jong ki aka baro ka de ke balatan da Kris ken ka balatan do Kris ta ka la khot Kristan ka balatan do Kris kamu ka jingim ka jong ki kan long ka bala IT show Kris jingim ka jong ki ka jingle ka jong ki ka tin ka jong ki ka kam ka jong ki baro kalong da kata ka balatan show Kris bala draw show Christ ka ba nang fi ka ni ka sngi man tau trau it plat ifi to ai pa findan ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit men step men miet fi ya churum shaneng findan ni ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit baru try ngai try un ai bor ifi ngai try un nang pen sla ifi un nang ai fi ka ni ka bor ya findan ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit kan mau da findan ni ka hukum kaba khadwei da fi miet parlok hi finom la ban pen I shi ka perthai ni men pen I tho shi ka perthai fi de ki sanran ka jong try ka perthai ka I tho la dang idan ni ka Jingieit amaru blai ulong ka Jingieit ngin yadwai ka ni ka por ka menta asngo ni ka por dan sibun fidan ka Jingiasyun fidan ka Jingiabishni fidan ka Jingya thut fidan ka Jingbam ya sngotnat phim jia kransho shipara phim jia kransho namar ka don ka Jingya thut apo kata ka Jingya de ka jongfin hapdeng jongfi pia thut bat kemi pia thut bat kpa pia thut bat ki paramarjan pia thut bat kamdan ka Jingieit api try ong khon na ka ni ka sngi pdeng ya ka Jingieit ka jonga pediang ngan the agan ka sngi ka Jingieit belai ka jonga pediang da fio ina ka Jingieit pinang ban it la da pi pediang pinyo ina ka bor juga Jingieit ba fila ban it ya kita ka ba than ru ban it ya ginong shun ban duai nam ta kita ki bale ben ya fi pinyo ina ka Jingieit utrai kwa ingi ka ni ka sngi ba findan ya ka ni ka fellowship of love ya ka ni ka Jingiasyllok jong ka Jingieit ber trai pediang na utrai ini duai ni ka por menta try ni ka por nga duai bagi ni ki khon ki jome ko try kin pediang ya ka Jingieit ke jongme the book try ka Jingieit ke jongme ka ni ka sngi ha ka donot jong ni ki khon ki jongme ngi tip the try ha ba me the ka donot jong ki kan long ka ba comment ka donot jong ki ka try kan long ka ba dap da ka Jingieit but you sin ba ki la dap da ka Jingieit ki la dap da me ko blai hallelujah try la da kim don ni ka Jingieit ka mot kim don ya me blai namar melong ka Jingieit God is love bagi taki bami kim dan yo blai ong ka tin ka jong me adwai ni ka por ko traha ba ki yo ni ka Jingieit blai ka jong me kin yo re ka bor ban ya slok bat me ko traha ka Jingieit kin ya ngobang ban ya kren bat me ko trai man laga ngim dei ta ba ki it ya me re ka ta ka Jingieit blai ka ban ka donot ka jong ki kan pelong ro ban it ya ki nong shun ban it ya kita ken ki bi isi ban it ya kita ken ki ba le ben but trying at adwai men ka khu blai igini ki khon ki jong me gani ka sngi ka bamenta ngada duai ngada kar khu ablai bagini ki khon ki jong me kin yo men sim jong me ya ta ka men sim jaga Jingieit ablai kin ya slok bat me ko try halaga sngi ba ka perthai kan yo itho bagi long ki sanran ke jong me try ngada duai ngada kar khu hallelujah kini ki khon ki jong me hagar tengu Jisu nong pun amen but amen lada pi klam ya kran shu bat para jong fi ne ba ihmen jong fi na fil khlem ya kran shu ba korem jong fi ne ba korem ge jong fi na fil khlem ya kran shu bagi paramarjan jong fi sedang ban ya kran do menta ka sngi sedang bandon ya kene ka Jingiasyllok jong ka Jingieit to tip bau blai long ka Jingieit pediang ni ka Jingieit ki jong blai ba phila ken ban it iwei kanang ba ka perthai kan itho ba phi de ki sanran ki jong utra yun kar khu ye fi wadum ya thut than wadum ya wit than wadum ya penat iwei
Wat nom je tot uw way. De lang fiki bedap daga jingieit. Utrain kerkui fiki bless je bon. Amen.